This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ka Nongjri Sports Club ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh jong ka lympung ïalehkai football kaba la tip kum ka First MLA Cup Mawhati Constituency Football Tournament, da kaba pynliem ïa ka Umkei Sports Club da shi gol la nod ha ka jingïakhun final ha ka nohphai sngi 14 tarik u Jylliew 2025 ha madan Nongjri. Nalor ka jingïalehkai football la wan ban pynshongkun ïa kane ka sngi pynhap pyrda ïa ka lympung da ka jingrwai na ka kynhun Khmih Creative Society bad kiwei pat ki program da ki khynnah skul. Kane ka lympung ka dei kaba la shim bynta da ki 84 tylli ki kynhun ïalehkai kiba dei na Mawhati Constituency. Ka lahduh ha kane ka sngi ka la ïoh ban khur ïa ka song pisa ba 50,000 tyngka, katba ka kynhun ba ar pat ka la ïoh ban khur ïa ka song pisa ba 30,000 tyngka. U Bah Sniawbhalang Dhar, Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u la wan ban ïadon lang kum u kongsan, bad nalor u Bah Charles Marngar, MLA ka Mawhati, la ïadon lang da u Bah Gabriel Wahlang, MLA ka Nongstoiñ, u Dr. Celestine Lyngdoh, MLA ka Umsning, u Abhilash Baranwal, Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District, u Bah A Myrthong, BDO ka Umsning C&RD Block, bad kiwei ki kyrnem ki lyndan. Ha katei ka lympung shuwa ban pynwai noh, na ka liang u Bah Charles u la ïoh ban sam ïa ki jersey sha ki club kiba la wan ban ïashim bynta naduh ba sdang katei ka lympung. Nga kyrpad ïa kine ki skul ba kin sop. Bad ka sop. Ki khot ïa u MLA jong ka. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.